Ini kada kesngi ke bakamen bahasa sisian ini kendo pat ifi ini ke por ini pet ke ketien ke jong oblai ka bedai be ki a ke long ke jingker ku yang ni long ke jingker ku habang ni syakri oblai mada kesngi ngaku angan kren sepang ke jing ai syakakam ke jong oblai nang sian ni lai keren ba oblai jungi oblai bekerdu pisah hendrai namar ukwa pan kerku yang ni ukwa bangingin saya sensarlang bat usyaduk bom cukut ukwa ba mangihi ki khôn ki jong o in kershan ni kakam ke jong o leng ba jong ni on kerku ya kiri be ki jai ben rio kumo la ong ho Abraham ta ka banga kerku ngan kerku ya me be ki jai ben rio baro ke partai in long ke bela kerku ha me ti na kata kada ublai kwa bo mangi hingin ai se kakam ke jong ublai dai ngi dai ngin sngo thu kum no ngi ai se kakam ublai kani ke jing kren jonga ke dai ha ke jing ya dai be ke jing ai se kakam ke jong ublai nâng con ngạc quá ngàn kren ha pedeng jepi ni ke por ba ki jing ai ba ki jing ai ngo kim dei ki jong kapalak jing ai ba ki jing ai ngo kim dei ki jong ubriu simet ken mau ki jing ai ba ki jing ai ngo baro bangi ai se ka kam ke jong ublei ki dei jong ublei kam judan naga bible ban ong ba ka pisa balang kam judan naga bible ban ong ka bai balang bat kum ta ter ter kini ki kitien ki dei ki ba ngi su penon kam hi mangi la se naga menda to convenient naga menda ki jing ngau sok ke jing pen siam phang jongi ki brio handrai kat kum ka kitien jong oblei kapisa baro ka bangi ngilum ki jing ken show ngilum se ka wei na ka shipau kini baro ki dei ki pisa ki jong oblei dengan pulia kini ka pon na ka Filipi ka lanang ka basaw ka dekot ka bakat pra bagi nong Filipi kia pa pisai o pol nang ba wei brio ba keteng Epaphroditus ka Bible ka ong upol ong kumni hendrai ngadon ki ai baro bat ngadap kerhai la pendap yang ki ai baro bala pediang nau Epaphroditus ya kiba pi pilapa ya ki jing ai kiba ilbi ya ki jing kenya kiba pediang hun hakmat jong ublai ke pi kini ki brio na po Filipi kia pa pisa cakakam jong oblai kabaw apostol Paul utray limbaw ni brio Epaphroditus upol uang ya kini ki jing ai jong ki bikide ki jing yêu kiba ilbi kaba nengkong kaba ar uang kide ki jing kenya kiba pensnyo baha yo oblai ke pi ki jing ai jong ni kilong kum ka jing yêu ba ilbi kini kijing ai ngo jongi kelong kum ke jing kenya kabapan sngau baha yo blai nagata gadaw nga sa ong pi kijing ai baro ke bangi ai ni ai so blai ngimla ngin ai ngo yo brio ngimla man ai ngo ya go organization ngimla ngin ai ngo ya ga balang ngimla ngin kenya sa ga balang ngimla ngin kenya so brio ngide ngin sung thu ba kijing ai jongi baro kidai kijing ai sa ka kam ke jong blai Hak testament barim kidon ki offering ni kidon ki jing ai ngo kini ki jing ai ki de ki ba khamrit ki jing ai ki ba wan lam le se kum ki jing kinya ki barit re ki de ki kidon ki jing kinya ki ba he ki ba hab bakin kinya khmat jong oblai kini ki jing kinya ki de le se ki ba shisien chisnam bat kum ta ter ter kum taro ha ke ba syakri oblai ha ni ka testament ke bathamai bagi jutang ke bathamai kidon ki jing ai ngo ki bangi ngilum ki jing ken show bangi long jing ya sen aga sngi sunday loi pat we ki sngi kitu ki dei ki jing ai ngo ki bangi ai re ki don ki jing ai ki ba kham he ki ba long kum ki jing kenya ki ba ki brio ki ai shi sien lano shi sien shi snem ni shi sien shi banai ket kum ki jing yo jong ki ha kor kom ka we na ki shi phau ki ba don jutang ki ba ublai ula ban ker khu ye ki haka kamai ke ji jong ki ba di kini baro ki jing ai ngakwa ban ong fi kam dei ke jong ubriu shimet kam dei setia ke jong ka balang baro ke dei ke jong ublai hagani ke por nga keren khnang e gani namarang e gani ka wei
ba syakiwai pat kiri amda don apo ri jongi ndrai syakiwai pat kiri kadon gajing bakla ha karukom ai kibriyo ki ai bet sya uwei ubriyo kibriyo ki ai gajing ai jongki gajing ai ngo kawai na kashipau sya kabalang le sie kabamdan satia gajing kenjing dia kabamdan gajing kmi perman kabamdan ka audit ni gajing pensisya gajing lot gajing sep begitu ki beriau hang tu ki bayalam gitu ki balang ki pastor ki nong yalam ki rius pa palat kidon ki yeng ki bahe kidon ki kali ki barem kidon ki airplane lajong bat kidon ki jaka da ki spa akar bat kumta ter ti gajing shisha ublai ublai badok ublai jongi ublai wakhap nap handai kamlong shu ke kenja testimony ne kamlong shu ke kenja jingkla segi brio jong ka pertai baki brio jong ublai kin penlot ke jing penlot ki bahe baki brio jong ublai kin he spa hadu katu na ki jing aingo bat na kawai na ke sipau ke baki brio ki phai ki kadau baro kadai nyakwa ban ong fi gini ke por kadai bakim snow thu kimot bagatu ke pisah baki brio ki pha ki kadai ke pisah jongki ne kadai ke pisah jong ka balang jongki kila ban penlot kat bakimon namar kila yo maki umdan shu ke jing tokit umdan shu ke jing kenjing dia umdan shu ke verification ka audit umdan shu ka lot ka sep na kata kadau kitu ki brio kila ban penlot kat bakimon ha ke jing syangam ngai begitu dai ke jing bakala kadai baki brio hi kimnang ban ai sa ka kam ko jong ulai agada-gada ngaku aban ong fi gini ke puar nama ke jing aingo gede ke jong ublai ka wei na ke shipau gede ke jong ublai what do I ya ka wei na ke shipau jong fi what do I ke jing aingo jong fi ne kan no ke jan donation how no brio basimen ubamdan ka audit ubamdan ka verification ne ke jing not jing sep ubamdan ke jing page perman ya ka kam ya ke jing penlot ka kam ka jam what do I ya kanu ka balang ka bamdan jing kenjing dia namar ka pisa kadai uthiet o tanrai jong jing sneo baro nama kini ki brio jong blai baro ki basa tenno kaliang ka pisa ka tingka kim dai satia ki bakwa pisa baro ki brio jong ublai ki badon ke jing khot na ublai kim kwa pisa lada ki kwa pisa itu ki brio nadu mensua kila dai man lele business kila ala le se ban pule ban ne kila le se ban penlek ya ka jing mot ke jing perkhat jengki haga ya pule ke puthi bekinyo ke kadan ke bahe ne kin le de kino ki kam bakinyo pisa ndon uwei ru ubrio jong ublai bakwa pisa ubakwa benlom spa haba ublai khodi u baro ki kwa ben yala be ke gospel ndrai dai ki brio ki babakala dai upai ba hi babakala ubaya pha pisa ki na kila he spa na kila lom spa nakala buon ka spa jong ki penlut ki bamdai satia ban penlut bat kamlong syo ka testimony ki brio babuon ya ki brio ki bampat ngai hangi perthai kum tang akwa ngan ong fi ki ni ka por ba namar ka pisa ka dei ka jong ublai namar ba ka jing ai ngo ka dei ka jong ublai tong in dei bangin nang kum no bangin ai ka jing ai ngo jongi fitip wat kini ki brio ki bapoi saga corruption ki brio ki bapoi saga tu ka thiem ngai i nang kom hi ba dai maki ki bakwa don manur balai ai pisah ki ka example ne kum kanuksa po ri jongi po ri India kari India kam ne ka ri ka bakrop kari India kam ne ka ri ka ba ki buon ki nong senchar ki ba shin pisah dei ki businessman ni ki balai ai pisah ki ban suk ka kam ka jam jengki ki sedang ban ai pisa ki sedang bakin roy bakin yo nong yala dia ki sedang ban penbam pisa ki sedang ban ai pisa bat suki kapoi sya ka jing dawa pisa bat kari ke jai ben rio ka long kum ni de ki brio hi ki ba pen sneo ki nong sencha na kata ga daw ha ngidai ngin snow thu a ke jing ya dai ke jing ai sya ka kam jong oblai ngim dai ngin pen sneo ki brio jong oblai Kibriyo jong oblai ki dai bej banyo da ka tulop. Kim dai ro banyo ka tulop ka barit. Bayo ki kala tu, yo ki kala
business minded kidai banio ko tulop ko babiang ki balang kidai ban siu ko tulop ko babiang ki mereka pisah baro kamdai ke jong ke balang kamdai setia ke jong ubriu sinan pisah baro kedai ke jong ublai na kata kadau jisu ong ye farisi gini ki gentian anna upoi hang tu hapo temple open court ya ke temple ukhlelot ye kitu baro ki be ya pensbai ukhlelot ye gitu ki bay dia paro usempat ye ki masih ye ki lang berat baro namar ha yeng ke jong oblay kalak long ke jaka ke ya kai dasi kini ki farisi da ke do not ke babek mensua bani arab ye ki brio bakin laj na ka wan lam ye ki belang na ka bakin laj na ka bawan lam ye ki lang berat ye ki masih ki dia no ye ki masih ki dia no ye ki paro ki dia no ye ki lang berat hantu apa ka yeng ke jong oblay suki-suki kakalalong ke jaka khayi kakat khayi ke bahia bat pitip usbahi nda mdan hi manu ba audit mdan manu ba verify ba pet perman ke jinglot ke jingsep kakalalong ke kerem nang tu bat kan don se hang ni ki bam snong tenat bau trai udah ongi ni ki kentien Matias kelenang ba arway ke dekot ke bakhat lai isu belot e gitu barok ki baye dia thiet ong la tho ya ka yeng jonga on khot ke yeng jong ke jing duai rei pi penlong ke kerem nong tu ya ka toi ke balang jong nginum penlong ke kerem nong tu ki brio ke bakala ke bomot shisha ki dei ban kala bomot shisha anda ki wan hapo ki balang jong kanum kalalong ke kerem nong tu dan ki brio ki bala dep tu shani shatai bala dep kamai ha bana bah ki bala dep karop hadu bana hun hijhor ki wan pat segi balang ki penlong kerem ni ki balang ki klem kala ka bamot handrai kiele aku maya kit niam don ki balang do ki batung temen basan ki batung rang ba ki namar ki kit kia ka kam ka jong blai ki klem kala ka bamot ki si penlong kerem ka kerem ka dai ke jakari tengen ki si wan man ri tengen kia kamai kia le ki kam ki bamdai le ki bamlong ha kaliang ka pisah tengka nda kila temen nda kila he ki wan jing seng no ki penlong krem ni ka balang ngim dai ban penlong krem nong tu ya ka yeng ka jong oblai hoi ngam keren ha ni ka por ban ong ba oblai pediang ki nong tu ha ka jing sia Matias batho ya ka gospel ka ban nengkong ha ka testament bathamai udai nong tu udai nong krong khajana usakayos udai nong tu ubam klop ya ka bisa ki we ne undala kala ka momot uyeng wang siteng na kaspa ka bangang adon an ai gi baduk balada ngala bam klop e ke pisa jongno ngan ai ni ngan sio pati usau sya bat ke jingalap ke jong jisu ka bakhat do e ubri ubahu upen em ka puat bu wan long do hang ni perthai di unong tu alor ke ding thana boleh ukwa lut iki brio ki bakorop ukwa lut iki batu ki bathiem baro kinwan cha ke hima ga jong handrai ki de ban kala ka bangmat ki em ke jing em ka bakhuai ngin nom panlong krem nong tu ya ka yeng ka jong oblai to ngin nang ngin ai to ngin snau thu ya ka pisa ka jong oblai babat ya ka pisa ro kinom ha ki balang ki ba pher kinom snau ba gade ka pisa jing ki kinom panon kam bakla ngi ki ba ai ro ngin ai kum ka jing ai ngo nginom ai se ubrio nginom ai se ki balang nginom ai se kono ka organization ka bamdon ke jing pet perman ka bamdon ka audit ka bamdon ka verification ni ke jing lot ke jing step ayo ni pen kala krem nong tu ya ka yeng ka jong blai to blai ker khu ye fi to ngin nang ngin ai se ka kam blai da pinang ban ai se ka kam blai ngai khin roi long ki nong sen sar lem bat u junom la junom pia shitom lang lem bat u pia sha shitom lang lem bat u ka bible ka ong pinya sen sar lang lem bat u to blai ker khu ye fi ha ni ka por amen